Ka jingai ei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Na ka bynta ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 14. Ka kyntien kaba ong, ma phi phi long ki lok jong nga, lada phi leh kat kiba nga hukum ma nga ïa phi. Hangne U Jisu Khrist u ai ïa ka kyntien jong ka jingkular, ka kyntien jong ka jingsngewskhem, ka kyntien kaba kyrpang haduh katta katta. Kata ka long, wat lada u long U Blei jong ngi, hynrei u khot ïa ka jingïadei kaba kum ka jingïadei shiparalok. U Jisu Khrist u ong ïa ka kyntien, mynta phi long ki lok jong nga, lada phin leh ïa ka hukum baroh kaba nga hukum ïa phi. Kaba mut, ïa kane ka jingtyrwa ka jong U Trai, ngi lah kein ïa ka ban pdiang da kaba shim ïa kane ka sienjam ban leh ïa ka hukum kaba U Trai u la hukum ïa ngi. Bad shuh shuh ha ka dkhot kaba 15, U Jisu u ong, ngam khot shuh ki shakri ïa phi, naba u shakri um tip ïa kaei kaba u leh u kynrad jong u. Hynrei nga la khot ki lok ïa phi, namar ïa kiei kiei baroh kiba nga la ïohsngew na U Kpa, nga la pyntip ha phi. Ka jingmyntoi na ka jinglong paralok bad U Trai ka long ba ngin ïoh ïa ka jingtip na kaei kaba U Kpa uba ha bneng u la tyngkai kyrpang, u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ki shakri kim don ka jingtip, hynrei ki paralok ki don ka jingtip. Namar haba ki ïa phylliew jingmut, haba ki ïa kren barabor, ka don kein ka jingpynpaw ïa kaei kaei kaba rieh. Dei na kata ka daw, ha ka jingïadei paralok bad U Trai, ym tang ba ngim long marwei shuh, kaba khamtam nangta ka long ngin tip ruh ïa kaei kaei kaba rieh kaba U Blei u la tyngkai na ka bynta jong ngi. Bad kane ka jingïadei paralok bad U Trai ka long kaba skhem. Namar ha ka dkhot kaba 16, U Jisu u ong, phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga nga la jied ïa phi, bad nga la thung ïa phi, ba phi phin ïoh ïa leit bad sei soh, bad ba u soh jong phi un ïoh ïaineh. Ha kaei kaei ruh ba phin pan na uta U Kpa ha ka kyrteng jong nga, un ai ïa phi. U Jisu u ong, kane ka jingïadei paralok kam dei ka jingjied ka jong ngi, hynrei ka dei ka jingjied ka jong u hi. Bad haba ngi don ka jingïadei paralok, ka jingïadei kaba jan bad U Trai, khlem pep ngin sei soh. Bad kita ki soh ruh kin long kiba ïaineh. Bad nangta shuh shuh, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ïa kaei kaba ngin pan na U Kpa ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ïa kata kein un ai ha ngi. Hato kata kam long ka jingkyrkhu kaba khraw tam? Ha kane ka khyllipmat kaba mynta, kylli ïa la ka jong ka jingim. Hato phi la shim ïa ka sienjam ban long ki paralok jong U Jisu? Lada em, ai ba kane ka jingkhot kan ym long kaba lehnohei na ka bynta jong ngi. To ngin shim ïa ka sienjam da kaba ngi kohnguh ïa ka hukum ka jong u. Bad U Blei ka jingaiei un ai bor ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki paralok ki jong U Trai, ba ngin ym sngew marwei, bad ba ngin lah ban sei soh, bad ïa kaei kaba ngin pan ruh, ïa kata ngin ïoh pdiang. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.